riu utrai Jesu Christ kalawan ra aya ka jingkemen bat ka jingkermen ya ka perthei hi barogawe kumta kumpalai ngut ke riu start na rimingi bat ki nong aplang brod ki balaya ap kemilenti ya ka jingwan unong penim taru ki pai kristan na ki balang bapher kalaya apmiet ban kan mau I ya ka singi kha unong penim ka perthei utrai Jesu Christ Hagane kasngi la sakhiru ka Balang Presbyterian Umlangdait kala apmiet Christmas da ka basdang shwa banyai karol harangkat ka kenhoi ka risa ya kisur bathiang ka Christmas harangkat ka jingra ki dongmusa kumjuru ka jinge simenta ki khlung khna ha ki jingshat bat ki jingle kemen Christmas bat ki drama langkot jong ki long kami Ông đang đón chaka đón chaka ha cùng trong mê ya nga ngân chak đã drink men cry Jesus and the man one chak ya nga ngân chak đã drink men cry Jesus kaburam jong uban pen pau bat ka jing itane bat ka jing itane bat ka jing itane usun syar ka jing ayai usun syarda ka jing ai kihi